Tura constituency. Ka Executive Committee jong ka KHADC hynnin ka sngi ka la rai ban siew pyndep noh ïa baroh ka tulop kaba dang sah jong baroh ki nongtrei kiba dang trei bad kiba la shongthait kumjuh ha shuwa jong u bnai ban wan. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien jong ka jingïalang jong ka Executive Committee, u CEM ka KHADC, i Bah Pynïaid Sing Syiem, i la pyntip ba ïa ka song pisa kaba donkam ban pyllait noh ïa ka tulop kaba dang sah ka long 6.5 klur tyngka. I la pyntip ruh ba ka Executive Committee ka la rai ban siew pyndep noh ïa ka tulop kaba dang sah jong ki phrangut ki MDC kiba rim, katkum ka jingbthah jong ka ïingbishar High Court. I Bah Pynïaid Sing Syiem la ïathuh ba ka Council ka la dep ban mang 24 lak tyngka na ka bynta ban siew ïa ka tulop jong ki phrangut ki MDC barim. Te baroh kiba la kynthup lang ruh wat ïa ka areas jong ki phrangut ki ex MDC kiba la jop ïa ka case, ba ki dei ban ïoh ïa ka pension. Te bad kane ruh ka areas ka don kumba 24 lak tam. Te ryngkat bad ki areas jong ki present employees kiba dang don mynta, ki staff, ki officer. Bad kumjuh ruh ka areas kaba dei ka benefit lane ka jingïoh bynta jong ki staff kiba la retired lane ki officers ba la retired. Baroh ka kot jan kumba 6 klur shiteng. Te ïa kane na ka liang ka EC ngi la shim da kawei ka rai ba ngin pyllait noh. U Principal jong ka